sengang ngat u anil dujana hakik tang suloi haddu bandayap kat kum ki khobor ba khamnya balayo lum menta kasngi layathu ba u anil udewei na kisnar babbu jingma bha khamtam haki than jong kan noida gazibat bat haki kattu katni ki benta jong kan nongba delhi bat ya u anil dujana lapan ngat hadut ropho teliki kam runar jong u shushu ki khobor kilayathu baya u anil dujana dang sudah pelat mensyam tayo napo patok namar ki jingsha keno jong u hakikam penyabriu tang hadin katu kanisni bau dujana ulalat na patok ula persangpat ban thombor saya kibri kibas sakhi nebu jing ujor halor katai ka jingsha keno jong u kumda nakaliang ka UP Police Task Force kala penlong ya ka jingkhanra hakasinong kabakerten ka mirut Henry hakapor baki pulit kidang penlong ka jingkhanra hakani kasinong u anil bat ki perlop jongu kila persang ban siat ya ki pulit daki soloi jongki kumta ki pulit ro harengkat ki special task force kala penpai kala bat kila yo ban siat yap sendon ya u anil dujana hakani kasinong